Hadin ba nakaliang unong mikmat nakajela Assam, ubadai UMLA nakabaitha langso constituency Urup Singh Teron, harangkat kinongilam ka Karbi Student Association, bat ki judgment reu Nepali, haka santar ukala lengkot ar kilawan ban pensange, ya ka jing pentri ya ka skim JJM, haka snong umat Riboy District, kabadang ha papo kamahoti constituency, nakaliang umentri katanat PHE haka jela, uba Renington L Tongkhar, habakran shikilat pathai khubor, halor kate ka benta, ulaong bakatay ka jingkhang ya ka jing pentray ya ka skim JJM ha ka snong umat kamday ka bawan khang daki paitba lani daki officer jong katanat badai pej ya katay ka benta Henry kaday ka jinglait khang hi daw MLA bad ya kani nakaliang ka deputy commissioner kaladap banpha da ka jingtho sya ka sarkar bad nakaliang ka sarkar kan simkhia halor kane ka benta Bat ulaong ru bahaga jing sisa, haga jinge kendu jongki ar menteri halangpi, ladap banyarai bayaki kam penroy, lani ki skim ki bawan bait naka sarkar preng, syaki bentak haput, omdai ban khang na baro ki ar jela, khamtam ya ka skim JJM, PMJSY, bat ka skim sobhagya. Jia haga jing sya khang, jongki tu kinong trei, ki batrei ha lor ka JJM skim, ha tu snong umat, ngala de keren ni deputy commissioner nakaliang deputy commissioner la ka jong kapita ban tho sa government namar ba kajing le khang to amdei dikiru ba la de ki officer le khang do MLA jong ka to ga thain te DC kwa ba ya kan le ban take off da government ka level jong government te ngin sa take off ka ni ngan sa keren chief minister ba ngashukwa kan mau ba jisha kala don ka jing yang menjurlang jong baro artli ki sarkar haka jing don ki chief minister barangut halangpe ba kimdei ban khang ya kino ki developmental activities ki ba sponsor the government of India khamtam ya ki lightly ki scheme ni ke bala mention specifically kum ka scheme kan ke JJM nata ka PMJSY ka bade surok bar ka subhakia ka bade ka electricity connection kila ya keren itu bom dei ban khang knang ba banom pendu ka hok jong ki pajba ki barsa ki border bakin dia ka hok jongki tengah kerman ni kena on sala on tembek nak kham kloi but equality bah ka intervention jo government saya keren chief minister equality kene bagi Assam kinsha namar bakum bana kering jungi ya ada biok sanction setengah pentre equality bagi da penuat yagi ya ka bakal permen kan dia pendet ya ka tu kam tu snong umat ban pentikena bagi pajba tu snong kinyo haman kuwait ko triye